runar bym lah ban ithuh ki la pynjulor bad kyndang ïa ka ATM machine jong ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Limited Bhoirymbong Branch bad ïoh ban rong tuh ïa ka pisa kaba kot haduh 7,77,500. Katkum ka jingïoh lum jingtim la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka miet jong ka 5 tarik u Ïaïong haduh ka step jong ka 6 tarik u Ïaïong. Kitei ki runar ki la leit ban leh ïa kane ka kam ha ka ATM jong katei ka bank kaba don ha shnong Lum Daitkhlha, Bhoirymbong. La lap ïa kane ka jingjia da u nongap pahara jong ka bank ha ka por kumba 8 baje mynstep jong ka 6 tarik u Ïaïong, ha ka por ba u leit ban plie ïa ka ATM. Na ka liang u branch manager jong katei ka bank u la dep ban ujor da ka ejahar ha Khapmara PIC ban pynlong ïa ka jingtohkit bad ban thwet ïa ki runar kiba don kti ha kane ka kam. Ki pulit ruh ki la register case ha Umiam PS case number 24/2026 hapoh ki kyndon aiñ 305A, 331(4), 324(5), 61(2)(b), 35 BNS.